Hakani kapor ngin yat ban kmi ya ka jing hi kai kabala ai kerteng mdon jing penrem jing penrem ngin sedang dak bangi pai ka tin ka im ka jong oblei ka sam ka ban riu pun riu ka sam ka ban riu pun riu ka de khat pra bat khat kendai sam riu pun riu khat pra bat khat kendai ladang ngamshim le sutnyo yaki pop jonga utrai onam jim da shaskor yanga ladang ngamshim le sutnyo yaki pop jonga utrai onam jin da shaskor yanga Henry shisha ublei uliyo snow yanga but ula shaskor yaka jingdwai jonga Kanika kitab Sam ka krenshai ba uni ubatho yakane ka Sam ude ubriu ngan ong ubaha ka jingyalam ka jing persatan sim ka jong ublei usngotanat bat ubang banduai tang ba man ba udwai usutnyo ka bamut ukmi tho yalade yaka ka jing duna ka jing bakla baru IT yaka haublei Nang ba? Kata kejingnya day, but kejingnya kren, kejingnya slok, kejong ubat ublei, kan long kabadiang hun, bat kabau ublei ula ban pediang. Kijing duai, kijonga, kijong pi, kidei ban long, kiban naka jeli, jong, kajing wan penteli, ye kijingkit, kijonga, kijongi, lagi long ki pop, nakadokano ka issue, kabangingi don nakajing im kajongi. Hakmat jong ublei. Limda kumta ka jing duai jongi kan chulong tangkal tang ka jing sawa kabam don ka nuku jing mentoa yangi bat kabam penksan ya ka jing ya day ka jongi ba ublei. Tihin reis ngausi pat ban ong badong dang don bon. Kiba jumlin ban duai ya ka to ka jing duai kadon ka to ka benta ka baki kloy ba ban ong Ayu ngan ong hakmat jong me ublei namar ngalong tangunong pop ubajot ubarem. Hangta kumba yele yaka jingkeng algebra layak cancel. Kabamud ayu baro kato ka pipi duai ayu syu pin ublei umpriang namar belei pidei bapop. Ayu ngan ong hakmat jong me. Kini kadai kabut kap ka jong usoitan. Ubakwa bangin tarai begini ki kintin ki bangingi duai ki penpau ya kemensim jong ka jing sngorit Henry kalong mark hongpong ha ka jing shisha ki long penban ka jing IT suk jongi ha ki tersim jong usoitan ba unyo ban knyot ben yangi ha ka sngorem ka snopep ka snopop bat ka do jing kermen ka jing yat lenti ha ka jing sngorem kam day ka jing yat lenti ka ba sngotanat ho ni don kam ban sngorit bat ban pendem kop hakmat laublei tan rei watsha bo soitan un penrem un pendu mensim ye pi ba pidang sa hakata ka pop ka thala bat pinum yo lat da leiru we si sin pa pi pen sha score yegini ki jing penrem yegini ki jing pendiau ki jing penblau ki jing uksut pilakut ken mau wat ladang ilong ki nong pop ki badang melin ki badang yaksat ye kaju si kaju handre ka klip mat banginang ban IT yakata baro bat yaladihi haka jing penim bat haka jing map ay utrai jisu ngila yo alhat shisha bat uksut donbor don hokshu halor jonga jongi mdei ba klem penkela pelong kristan yangi bangin long kinong kit kinong ba yala ka jong ka jingkit. We're not supposed to carry our burdens. We're supposed to carry the cross. Ndai bangin yakit ya ba ya ka jingkit ka bakya ka bason yangi handai bangin ba ya ka ding pna ka jing ba ya ka ding pna ka bamut bangingi IT no yala de ha ka bor jong ka ding pna am ka jongi handai ka jong Jesus Christ.
U Jesu krenchai ke gospel Yohanes kal nong ke besan ke dekat ke ba arpu sao pat u ong ngayatu happy ya ke jing shisha. Uno no ba yos ngo ya ki ktien jonga bat u banget hauta u balapa yanga u yo ya ke jing im bam jukut. Anam bishar shu ya u hanre ulalat siliang nakajing yap syakajing im. Kadang kajing lat siliang. Kajing par siliang. Kajing rengkang par siliang. Nei, nakajing yap syakajing im. Kajing im ka babam cukut. Jesus pet nanti kikintian uang an ambishar shu ya u. Kabamut kanu kajing mudui kaba ubriu kapertai kanyam usaitan ki wanra persa ya pi enam consider shu ya kah. Ublay unum sya skor shu ya kah. Unum wanra ya kah kum ka kes persa ya pi. Wat lada kalong ka yeng bishar so ka pertai ru. Enam la shu ban wanra ya kata ka ba ublay ulama. Hoy kidon ki jingkam sniu ya ka ba habdai ban yahat ling ba ka bor so ka sarkar. Ya kiba kum kita ngiong ai hau kaisar ya ka ega badai ka jong kaisar ba ka ba hau blay ya ka ega badai ka jong blay. Tenrei lada ka clip mat hi ba pi la IT lut yela de. Ni tang ba pi shus ngorem henrei pila kentat ya kata ka ba jupen bang ya pi. Pi de isi ya ka kumba isi ublay ya ka. Hakas ni ka ba pi wan kmat jong ublay ba pi ang ngam tre shu ya ka ni nga ai no ya ka kmat jong me haka clip mat ba pi le kumta pila lait siliang naka jingyap shaka jing im anam bishar shu ya pi ong ka ktien ka ba im ka jong ublay. Singap habala pelat im yangi daka jing IT utrai yala de ubala ulang knya ujongi halor ka dingpna. Tikam day shu yangi bangendang ut ngendang nam ya ka pop baladep bansat kut daka snam koridor jong u. Ka bor jong ka snam ka pun kut ka weng ka permanently delete. Pinum syam ya ka haka no ka benta jong ka hard disk jong ka jing im ka jong pi da leiru. Laweng permanently. Laweng shisndon. Snap ublay kular syai. Hakashiti sheki Hebrew pra khat ar. Lenong ka ba pra da khat ar ong kumno. Ngan map ya ka pop jong pi ya ki pop jong pi. But ngan am kan mau shu ya ki jingle bam day jong ki. Ngan map ya ki pop jong ki. But ngan am kan mau shu ya ki jingle bam day jong ki. Hang ne POE ya ki arteli ki jingpen scam ki jong ublay. Uang ngan map but ngan om ken mau shu. Kanu ka baban arsin ka bakum kata. Hagano ka jing clay ktin. La jong ubriu no jong ublay. Kalong ka bala scam, ka bala shanshap, but ka ba pila ban shania lud. Amen. Mdon jing artatin. Mdon syu ka jing ki kuslay ka ba ngingin ang day bandon. Nakabenta kanu ka ba pipi taray nla ban mudui persya yang ay pi. Tambakan mau uksuit hiti umla sya ya kani ka jing sya. Bat kumta unjale kat bala. Banyai kuli ya ka barim ka baja baro. Bat banjai pen kan mau knang ba un pen rem bat ban pen diaw sa yangi. Ngal jumlin ha ban ong kani kwa ban biak. Dan kibri ki oh lakla. Ni mentau lali jalap ti keleng-keleng. Tang ba fitip men shwa. To i thesha shwa arpela. Ngamar beli kan jerong ba. O ngang itu ba ti. Kilet ban sei ya ki jing pen ken mau bala sop ring ki barim. Bala sop betul. Lada ki jing tmu kilong ki babha nginong tong in yasngap. Handel lada ki jing tmu ban tat rong
ban ben kirko, ban kento, ban penjot, yaka nam, yaka kerteng, jongno. Kam de kamon ka jong ublay. Kam de kamon ka jong ublay, ka de ka buithap ka jong uksoy, ka de ka jingtmu, jong ka perthai ka bala jot. Namar blay pi usoitan hi, bat ka perthai ka bala jot, kimon ban shu jot tang maki. Ki kwa ban kring lem, yaki way namar kata usoitan udawan shadow sa kpereden. Bat ang lapoy kpereden, wat yaka bamdon ikhtiar ban pensyoy. Jadi kayak thamay ta. Bamdon ikhtiar mo diyo. Mut bampat don kerteng. Pitim nem, batat hado. Bahkan ladep an lepop. Ndep toso. Ladep syak dumok. Ladep lut baro. Nang tau Adam sokot ya kalok kajong u. Ndah bakila mi no na eden. Baru seongan ai kerteng ya ka im. Namar naka an saka ya ke kon benriu jong keperthai. Haswa kata klem kerteng. Kabamut klem ikhtiar. Klem identity. Suk man pensoy ya ke. Tigini ki beriu, ki ba syarem, ki ba pop, ki ba snow, bala palat hanya ke jing im ke jongki, ki long identity less, ki yo i le de kum ki ba long identity less, hak mat ka ket ke jong ublay. Mdon nam syuk, mdon buram syuk. Mdon syuk ke ikhtiar, mdon syuk ke buram, la slot lut, klem nam, klem buram. Setu. Tambah kita lihat nak apa pada, kita lihat bet. Lada don kerteng ne, don nam ne, wadam ulihat balik. Nama rulik buat lok. Kata dia tak kau ikut hikai ni, kau ikut por pat. Tiu niu ksud, usoitan, ubang ban penrem bat ban pendiausa yang ayah pi. Hakas ni kita pi syat kemen nama ba pi snow to lapan im ye pi. Dakabor kasnam kau jangan utrang Yesus usni. Kat ba pidang syat kemen, kat ba pidang risa, kat ba pidang rehemensim, unap. Namar utip kaway kas ngikan sa poy, namar ngi day kibriyo with mood swings. Ta kaway kas ngin sa diawhi, ngin sa blau, ngin sa dukhi, ngin sa talot mensim, ngin sa sway, bata kata kas ngi dan yon tap goal na na corner. Unwan biang ban penrem, ban kenroy, ban kento, un seibiang ni kabarim kabaja kabaladan si hatrai sok pailen un seibiang. Dan belai ki kristan ki ba emsngi entang ban snowpop sa sapang yalade handrai ki ba kloiru ban kentok ben bat ban tatrong ya kapok barim ki wei. Usoitan ubang bat ukloi ba ban ship kabu. Ya kani ka jinglong. Ban kring ni ki babon syaka jingjot. Namar bon hi ki kamjo ka snowpop bat kimnyet bala mapura yaki. Dan bon ki kristan ni tu yapi. What let's say na preng jong piro hang ni ki dang don hi ki ba perkhat ba hon nadu bala kharsin te jisu ladap satlut ki pop ki jonga tang ba tat nadu menta ken kat kam sibin telipoi si yang temtip syu. Fi ka pop baro na do ka sngi bang ladap pla ladap IT lading ladap rakti haki crusade ladap li yam li jaw umat berkhot mo untung lalet ban pla lo berkhot kita ado ka to ka sngi bar khot pop la mablut pass done over finish lakut ka select lakut kyo ti ki ken yeldir ki long kum tam padama pura ka snam Jesus Christ ka site tang ban ni ka dak sok liang ta ka don be yi ken kyo. Kita angkit theology kita bakum kita. Ngam ang magidi theology kita badan ki theological school and rega theology kita baki aga donot aga mensim jong ki reunget hakaleng satla ka perthai ki balong jar ki bamda pa perthai tamba ki nge. Ngan tu ipi usoitan umakya saudong ka perthai hakalorni toho knang ba unyo ban mudui kensyut bat kentho ya kat ki batre ban sha score ki but pon jong u yiki
Buto ki jong u ba u un penrem un mudui un keno un kento un klebyang ya pi nga ong ya pi u klebyang wan na pedeng ki so pailen un nang klebyang wat na ka bejeliu tam so ka duriau ru nang let ban tong byang kitab mika ong ba u blai lo shop ki pop ki jang isa ka bejeliu tam so ka duriau ha ka ban nom la su bandang tong bandang klau ya ki bandang sei ya ki dan reu so ju kwa ba ban de ka ni u imski ba rupen don kam yano ke bala ban keno ban kento ban mudui ban kedokti yano ru wat yala deru namar daka bale kumta ka kio ba ka business ka jong u ka business yu kata ka business bakin dang rungbon ki mensim sedujok bakin dang duna ki brio ki ban let beneng lani ban ya snok bo tra jesu ban ya slok bo mensim ko namar bale ki don ka we ka jingpang kata ka jingpang skopop Henry banchu ngopop sa man lakas ni. Marsin kedang step la plapop. Swaban tia plapop. Kabamut kumno pilong sin conscious te. Pisukan mau bet yala kapop. Pibu jingmut bet ya kapop. Pimbu jingmut chu ya ka hok utrai. Happy. Ngiesha? Amen. Pinkan mau ba uit uksut uit ha. Ban mudui. Ulang u expert ban mudui. Ban keno, ban kento, ban kedokti. Ban lej rakstin. Unang ha. Pinkan mau ba ulet ban mudui ya ujuk. Wat hakmat cang ublay. Dakabak keno ba ujuk uit ba upendem ko ngu ya ublay. Tang namar ba uyo jingkerku kiba life ujat life urukam. Uang metharai ujuk ulongkom ni balay. Namar me bless ya me kerku ya kat ka bawang u yolut. Kabamut balada me ma ayang nga ito ka ket beneng rungan ko ngu ya me. Dia ka kitab jing penpau kalenong ka bakat ar ka dekot ka basipo ni puli na ba ya uta. Ubaju yeng hakmat ublay. Bad ubaju mudui. Yakin men bat ki para jangi mensngi bat menmit la shop sabar. Jok ka beneng. Kabamut kumno. Sengap mahai kita ki bentah na ka kitab jing penpau. Kabamut ubriu hi la ne ka mensim hi kabadang bang ban mudui ban kedokti ban keno ban penkan mau ya ka pop karem. Kamla bandan na beneng. Kamla bandan ke jing day ka bajan baru blay ubakloy ban map. Tengamut ban ong bah bangio iya ka pop ka jing duna pat hano bangin numudui ngin sengap la ka sengap minang am julay lay pito oh kawi ka skito in sa kalahi anang yai duai yai ka jing kalong ba fidei ban nang ban balance hapreng ka basu mudui to ho bat kabalet banya selok banya kenpam bat ban penbet. Umen siya bakod, mday ba ken ban yaslok bat ngi sapang kajing dunay kajing bakla kajing im kajing. Tang ba unum mudoy, unum tat rong yangi, unum ben yangi, unum kentat yangi. Man ba uwan ben yaslok kajing tmu kajing u ka im kajing u ka day bet ba un pen bet yapi. Then lada pisaskor la bet, lada pihangamay. Pisngo sarong, pisngo hok, pisngo ba all insult yang ha. Teka jing pendet, kaliat nga pi. Kamantoy ya pi, kampenbaha ya pi. Namar pim syahi kay. Tas ngap, andaw ni uksud ulala ban penrembat ban penduk mensimi ki babon. Daki jing ben kentok jong usap instead ka kring yaki bakin syu pernop kapendap niam tang nasla. Ni bakin ngop sundan ka ahor jong ka jing mlien bat jing kerni kiban sepenjot sundan yaki. Hi ki jing mudui kam ju yarap yano. Kaba mudui bende. Kam ju yarap yano. Kaba keno. Kaba rakti na ways away. Kaba kento yano na ways away. Kam long ka jing man baha. Kadai be ka jing man sniu. Kajing temu kalong bet ban penjat yaitu da ka ba kawang kti shwa ya ka nam ka burom ya ka reputation ka jong
character assassination ni ong. Kaba peliem shwa. Ya kano ka jinglong babha. Kaba don ha itu. Knang baka protay baro ka wegan iben ni. Hakas ngi bi iben ini inchu ngorem, inchu ngopop, inchu rangli bet hangni bet in jersey. Te in lada idang dehi kristan ru inchu long ibashu pendap melen. Ndan borsyo. Ndan ikhtiarsyo. Ndan jing penslesyo. Namar belai ke ka beban kia ya ke dei bet ke jing ngorem. Lani lada imlasyo ya kata jelang ingat no haka kerni. Haka seniu. Haka thalas non ngi ba pop tenem no jelang sunan ke. Kani ke but thala jong uksu. La juyo snow ru ya ki babun ki kon kristan. Ki ba ut ba ki long ki bambit ban yakit ya ba lem ya kaling koru try. Namar ki snow ba ki dang duna ki dang tlotan haka jinglong jing im ka ba kenjaman same ka jongki. Habakumta kim not wat ban long ki sakhi hang no ru. Bat kumta ka shalentem jong ka gospel ka sakut no tang haki ying mani klem jing say so. La yalap bat la pdiang de ki longswa ki jongi. Ya ka gospel mentala palat ya ka shispa propose na may Penban ngimpat la ban taplup ya ka ri ba ya ka jat den ri ki jat sngi jong ka jing pen im bat ka kubor ba ba ka jong try jong yu Jesus Christ. Balik ka ilong kumni kadaw ka ba kong san bang ilek long kumni kasdang na ka jing snow bang idey ban long ki bala biang puralut na dong sadong. Swabing in net ban sakhi try Jesus. Idey ban long Mr. Perfect. Taka ju ka porpat u soitan u kloy ban nyomben. Bang idey ban snow pop, bang idey ban snow dunabet lenter. Kaprotay ka ong ba lalu ko menyalap ti pidi ben long perfect. Na dujok pade kawan ka sur ko jong ko ba ong wali tharai pin long perfect. Wali tharai ba pin la. Ma pidey ki ba pop. La khaya pi ka pop, pin yap ro ka pop. Ka bakut pin don bet bat nga dujok. Kata ka day. Ka jinyalap ko jong ko But bun ki ba yo sngo ki ba sha score ngani ka jingyala. Bun ki ba plate jingmot ya kani. Bun ki ba spelling that ya kani. Bun ki ba can show haka kupli jong ka donut ka jong ki ya kani ka jing shukor ka jong uksu. Ki ngai ba ya kani. What let's go to ba klabo soitan ula ban pendem ya pi tang da ki jing pensoi mo. Namaru kloy ba ban mudui bat ban pendrem yangi hado bangin da jotsen da. Ken mau bunsin wan shwa ban pensoi yang ya pi da ka baong palai pim le lem baro ke pi le lut shule hok tang ini le huli shule le ndon patip manu ru le la ka le tang sisin mlei anda pila liat haka jing riam jing pensoi namar la sho tendep uksuh. Dan dapila lihat kata kajing riam kajing pensoi kajing la kumle. On kerkat sakamudoy ya pi kristana yu kumame. Le mele hok tang baki kampat wow mlong ya chop riu. Kenyo kayam rem kumame klemut ban le namaru blay ru le ijili ya me. Le pi ngap si kata ka chorus ka baar kajong lakot ka praise and worship jong pi. Lakot ka sakri ka maniblay ka jong pi. Lajan baro nangi hang ni. Kibala shalin shop ay kini ki butchet shukor ki jong ubaman nakaway ka por siya kaway pat. Bun na pi pilasdang melen ban yo snow. Ya ka sur jong uniw nong shun ubati kan roy haki donut bat ki jing tiplem ki jongi. Bat ladang imlin ban krektin bangilong ki barem bangilong ki bajot kamut bangi menjur lang bat uksut bat ngi nang yai penskem ya ka jinglong try kli jong halor jongi kalong kuma I surrender all wat klet ya ka way ka jing shisha ba usoitan don hok ban muslia ha ka jing im jongi don hok and ray day mga mapipat. Kiba ailat yaw niw poy klem kam.
ba untuk no ya ka jingsuk ya ka jinkmen ba ya ka jing lat luat baro bang yo how blade ka jing ia utrai Jesu singap hai ka ni pidon kam ban shai hai ka ni uksoj don hok don bor ban wat ban wan ban ya kren bat pi namar kum ka MP pi long identity full pim de identity less la tho eka kerteng ke jong pinado ka singi ba pila IT la dio Jesus Christ ha ka kitab ki beneng ha ka kitab ki jong khon lang prat the book of the lamb ka identity ke jong pi ke jing itu itau ya pi ha beneng kalong secure kalong ka baskem ti uni don hok banya muslia banya tamti tam kejat pat pi kanu gadur la yeki kristani ke bala tap ka snam ke jong try Jesus Umdan no access. La daliliru. Ukwae tamba la. Tan rega dan kaway kakat ke bapi pila ban ayo ukum ke ATM card. Kaway ka jing plelat ya ka kabu ya ba unyo ban ya kren ban ya slok bat pi ban penshoy ya pi ban penrem ya pi ban te ban kum ban le life hujat life rukom ya pi ban kata kalong lada pi clay kitin but pi mut kumba umut mo kasang so da kani ka jingmut lada hang ni ha ka jingmut ka jong pi de namar kata daw pi ngidon ka mandon ya ka jingmut ka batmai Chris the renewed mind of Christ namar ba hang ni ka jingmut ka jong pi lada pi can show pi pen tnam ba ni ngate ni so em ngi kasili ni wislami hiu ni un i bujrong ba em lakut ni de mendanang ke mendring suru te weisen klak ta ka jingmut ka jing perkhat ka jong pi soi long ken ni piru pi munjur ma bat nga jeleng la sedang baraka klip mat ba pi ong ngau kanong pop ayu ngadon ban ong lakut Sngau kumba pi mut ya kababa tama idei isur niam baklembor. Idei sur to ho jong kadujok. Iba sngau kumba hok kumba biang kumba long appropriate tama idei ijing plela di ubon ong. Oh, syamu pi ong pidei bopop. Me sngau mentan. Kati kong dermiak sutur jong ka mentan. Tik aku tu kapor tik. Henreu duna. 10 minit, 10 second, kadar gigasecond, jeling, banget. Ngaklamang mga, ngaling nga suggest, penskablet makadaladi. Utiro, daladi, piyos ngo. Akut. Malorang tao kusot utip, bau blay utip, ikijing mucing perkat kejangi, laki long kibari kat no ru, wang, meme yoi, kijing mucing perkat ki, udah kapop sudah. Ki ken rem ki ken jot bet jeladi la good si sin way orang ba briu obologi yakit ya ba hakikam kelengkor jong ka church jong ka balang orang ba Kristen ubah ka buram haka jingyalam ka jong ublay hanrek kumnor ka wegesni Ola penpa kumne ka shiti ga bola tho jar show pastor jong u. Ini ibenta uang kumno. Ki jing ngau tlat jong ka jinglong barim. Ki knyot ben yang aman kasni. Ngas ngau sir, ngas ngau temang, ngas ngau kelmar jingmut. Bat ngadik men sim hikat. Ngatip syai ba ublay ula ban kendang lut yakini baro. Henry ngam nang kumno ban pediang yaka jing pelat jong upat ngalado mensim wat ban duai hiru habang ngalas dang ban snow pengat namar gijingker ku ba ublay uthe hanga penbantang sipor ngangat sangat aki sur jing mudui bat jing penrem uksoy bat ngamla klem da snow swai snow luai ngamla ban lat ni gijing te jing kum jing gijing tangon usoitan Bat ngam sngau don bor syu ban yeng yale persya yaki. Ngang nut ban yo tang ka jingsuk utrai. Ngam tip ngan le kumno. Iba sngau sangsot bagi kentin.
Hakata ka siti bu ni orang ba to selalu pastor. Pastor ba upet ya kata ka siti kun mau tau briu bu deu briu. O ba tip briu tip lei ba. O ba kay renyeng gerenjat. Kabyang lut. Tan rai ki don kini ki ai ki jing eksat ki jing ale. Ki ba mpau sabar. Andai kalau kat ma ka ba syirkai hang ti hapo ka jingmut ka jing perkhat bat ka donut ka jong ni orang ba. Kini ki kintien ki long ki sur ki ba sawah ki ba eko kumba tangon mau sawah haka donut jong ki ba bun ki kristane ki kisngi. Balai mar bingi e ma kisngi ki ba khado. Kadi ka jing penrem ka jong usoitan kada trei borba kini kisngi. Kadi ka jing penrem kalong syirkai ba. Don ki bala yakun dalade ban lat na ki jingmlin bat ki pop ki barem handre ndak kom ka sngorem bat ka snow pop hi ki ngat chingat bat don lele ki bam kwa shu ban don a bat ublay na ki la thai balada pi patiao hi ya kita ki jing kentho ki jing keno ki jong u pinkut don bu na mar kata ki ba pep kale jingeseng kedua bat ka ba puli ka Bible batang sipor kilong kampalat banyak ka bagi julong mensua. Kidang kam syirkai syushu. Kan mau ka pop ka ba pipi repeat ka sin ka ba ar ka kam syirkai banyak ka sin ka baningkong. Kata ka di equation. Lada mensua pimlien tangkat tu mentah ka sin ka ba ar. Lani ka sin ka ba lai ka ba saw ka ba san ka menang but kanang long bon siya. Kandalong satar bat juat ba. Banamar kata ban lat na kata kapop. Kandawa na pi. Ya ka jing yakun ka ba kam palat ba ka ba piju yakun mensua. Ngong ya pi dan bon ki ba kempang jur. Ki ba kulmar wat ka jing mut ka jing perkhat ka jong ki bat snowsi ban ong badon ki ba klat no. Klempat depor hiru. Balai namar ka ni ka jing snowrem. Namar ka ni ka jing snowpop. Handrai ngim don kam bandu jingkermen parlok pe. Kay ka ba ay man siyem yang i kalong ba amsim la tao yang i. Amsim la tao yang ay pi. Bangin long ki ba jot ki ba rem. Bat ki ba ka raibi kan day bangin long merawa ka pop. La tao yang i hakadur ka jong ublay. Uba ka jing long hok ka jing long kuj ka day ban rem pla po jong i. Hakas ngi ba pi pila priang yo Jesus Christ but pila IT ila de ka bor ka jong man sim ba kuj pi kala long ka temple ka jong man sim ba kuj ba na mar ka ta ka jing long hok ka jong ublay ka de ban tnam ka de ban perhut ka de ban kerhu hang tia ka ba syapo jong pi ong amen. Ka jing job ba kraw yang i kalong bang ngim don kam ban sya skor ye ki jing penrem jong uneu nong shun ubala rem lupa. Bat ngim hap ban im linter haka jing long blau bat jing penrem. Ban la ban tem ye ka ding jong ka snow pop sa. Kabala ban penduk mensim yang nga yang i. Jengin kin mau. Ye ki jing hikai ki baladep ban tensat. Haka kitab Rom kalinong ka ba pra ka dakot ka maningkong. Bat ka ba katsan. Kitab Rom lenong ka ba pra dakot ningkong bat ka ba katsan. Amdan jing penrem syuk mentah. Naka benta kitu ki ba im. How Chris Jesu. Namaru mensim uba ublay ula ayapi. Pelong ya pi ki mrau ki ba shepting. Penban upelong ya pi ki kon jong ublay. Bat daka boru mensim ngi perta sya ublay jongi ko pa jonga. Mdan syuk ka jing penrem ya pi. Badaka sngi ke ba pi pila IT lut yela de mensim ba ko yo pen kelaya pi ba pi pen syai pen sngo to hangte. Hangte ketika syapo jongka jingmut ke jing perkat ke jong pi ke baju penrem ya pi ke baju pendiau ke jupit kan mau ke ba thala ke ba sniu ke bangya. Menta ka one bet kani. Ka one bet kani. Kata ka jing sngo scam. Pangadai ko nublay. Ngampat janai lut pura. Handre ngadon ka lenti.
Baru boleh unang yai penjana yang nakasengi, nakabor, nakaburam. Haleluya, amen. Hadin ke jing syayap ke jang utrungai Jesu halor ka dingna. La penjaus nam koridor halor jangi iway, bat ngim don kamsyo bandang pernop hakabarim, bat kabathala. Ngim don kamsyo bandang yeti, ya ke ege jabok kajakliah. Hagajaka laju bread, laju tepno, ya kabarim ke jangi. Ken mau balada ki pop jangi ki saw han ti, kili mentakum kayor. Kani transition ki ong nakaktin pareng. Kajing kela kabadalong kongpong, kabadalong mar perdet. Kani iwan namar piyo ya ka divine exchange. Namar ba piyo ya ka jingye bujli ka bakinjablay. O shimno yaw puy baladep yaw tupay puy ban ay happy ya ka jing baha ka jing miat ka jang beauty for your ashes. La sat ko yanga ya pi ke bala IT bat ke bala pediang ya utrai Jesu kum lau nong penem ujangi simet. Kat ado bam don syu tang ka serngeu ka serwet ne ka dak sok liang jong kinuki jat pop ki ba kumno ru ki ba ngila kumle ki ba dana po jangi. Wat ka jinglong jong ka pop ki jinglen jong ka pop laweng lut kat. Lapan khoj lut par. Lapan kelad pay lut par. Ngilong hakmat jong ublay na markata kum ki ba klempop kum balong utrai Jesu. Habaw ublay man tao kmi sanga sapi. Namar bangila IT ila dia hau Jesu Christ. Ngila pediang yaw Jesu ala kajing im kajing man tao u shongket halor jangi man tala daw ublay pet yang ayo pi ya isu yang iku mangilong uyo i yang iku mangilong hau trai Jesu kumbaw Jesu long. Amen. Bat namar ngi pediang bat ngila IT yala de. Hau man se makoj lapan kop longren yang daka hok ublay bat ngi palang daka jinglong koj daka jinglong kentang jong kabeneng hi. Ka culture jong kabeneng mentakan pau. Haka culture jong kajing im kajongi. A personal culture ngam krenya ka culture jong ka im lang salang jongi jong ka ri ka jatnin ri kajongi. Nga krenya ka personal spiritual culture kajongi. Ka jinglong ka bate ka ba yeng rasong ka jing im kajongi. Ka ba risendong yangi. Kadai ka culture jong kabeneng. Kadai ka rukom, kadai ka riti, kadai ka dustur jong kabeneng. Amen. Ngim don kamsyo namar kata bandang snowrem hakanugo rukom namar ngila klalong kikonu blay kinong snong citizen kahima ki beneng bat kinong yo pateng inheritors lem baru Christ Jesus. Amen. Teka jaka ban snowrem ban snowpop ngamot ban ong ngin snow sarong ngin snow korek ngin kop ngin sop ngila kalahok em. Penban ngin sngongo, ngin sngolingo, ngin sngo melung, wau blay pun kelakon, yaki baju day kinong syun kijomo. Kadiban ketak yangi, kadiban pen mi kadok nuk, kadiban jauh umat yangi man kasni, kadiban pelong yang ayah pi bangi ngin chuyam dak kajing kemen, ndai bayam rem dak pop, reyam dak kajing kemen, jauh mat dak kajing kemen. Kaliban kta ya ka emotions ya ka sentiment ka jangi ya ka do nuot ka man sim ka jangi idi man chus ngongo sa ka way ka jinglong ba nlapoy habneng ka ba pi pinsa ong de ka nit ma ka de ka jing sngo nlapoy bineng pinchu sngongo sa ngilong ke bala ya yo lut de ka jaka ba pi pin pelut bor pelut sor ban sngorem ban sngo dukai ban sngo po ban sngo pelot ban sngo blau MP sngongo sngo tingen sngo hun sngo melung sngo tempang penban bau niu blay bahok uting kon yang Arko rin nang san dekot arko bat arko way. To ai ba ublay un penkela ya pi na ki nong syun.
syaki paradok jong ublay ula pelong ya ukris uba klempop ba unlong kapop na ka benta jongi knang bangin yo ya ka hok ublay da lada pi puson ya ka jing yo ipao ka jong unong ya to lupa sakaraya pindang kam shai shu ka ba mod ayu ba ka jing pen shoy ki jing mudui ki jing wan parep ki jong uksoj kim don borcho haka jing im jong ubla IT hilot bad ubla pediang hi o Jesus Christ shisha ka do not ka jing im ka mensim ka jong ki jing pen shoy ki jing mudui ki jing parep ki jong uksoj kim de ban don borcho ngin yakmi yakata ka jing yo i pahau ka jong une unong ya thok lupa ki jiu ka kerteng jong sekraya ba ngin lech sha ka lenong ka balai sekraya ngin pet di tigi dokot ning kong hado shipo le sing inom la ban pendep lut na hagani ka sngi nuar ka por ka nom sha tang ba ngin yakmi ba ngin shai namar ka ni ka jing yo ipao ka jong une unong ya thok lupa ka hikai bnya ba kumno bangi ngin nang ban kerja na kajing salayuk suit oba kwa bangi ngin syarembet pat bangin im kajing im kabajob tiladang ipuson bhai gini kajing ipau kajong unong itu lepas sakraya lenong lai de khot iwe do shipo pen sngo to shai ba ublay ula pen ap lupa ya ka jeli ha ka bangila ban yeng persya ye kijing mudui ye kijing keno kijong usoitan bat ngin im da ka basay so aka kamutrai hang ning yo i ya ka dur jong ka ying bishar beneng ka ying bishar ha beneng ha ka ba shong ket ublay ukpa ko munong bishar ha ka wei ka yang usoitan ko munong mudui bat mar persya yang u jisu ko munong yasat bat hangta hamar pedeng yang u Joshua orang ba lingdo haki kipor kum ubasya mudui kat kum ki kendon ki rici lekniam ki jiu long ba orang ba lingdo haki kipor urung sa kabenta kaba syapo tam kaba kentang tam jong ka temple tang shi sin chi snem bat kata kalong ha ka sngi jong ka jingpen kentang the day of atonement kani ka sngi kalong hapadeng kita hakitarik ki badan hapadeng ubnai September ubnai Oktober jong ka kalendar jong ni tang shi sin shi snem bat kataru mdei banet rung banet shan selfie mp lani banet benya yetu khana ba ublay lani banet plapop lani banet yam lani banet panjing penkia lani banet pan blessing urung pendep el ka benta word graf balai mar ka de jaka ka bakentang tam hang ta pau ka shakaina glory ka jong ublay ka balong ka dur jong ka jingshai ka ba rong blue ka balong halor jong ka mercy seat ka jing tap jong ka jing isne kabalong halor jong kasenduk kejutang swaba unrung syata udai ban pendep ki jing le nyam ki badalong benyap ha ki ba udai ban da pikir tiak patiak ban pen kentang khut yala de ban da pendep lut ya kanyam karukom nadu ibarit tame habalong sum tu udai ban da sum pentiknam ha udai busu te burur ber zamino te ko borti bursh talab yang ha kan te tu snu ali rung no ay blaslam mp so pro the shit bahada pen coach bahada pen bit pen dan rai hada pikir na dong sadong habara ong hi ban pong yi gitu ki jan ipot ki ba coach ki ba let's see ki ba dang tmai ru hab de ben de kata habala ong ban pendeng na dong sadong ka daidem ka babyang ki ketap ka jingkup kli ka babyang ka jingkup sadem ka babyang tapan khoj lut par pen kentang lut jeladi pendep na dong syadong amen tu dei ban pikir bahaya kani namar lada dangsa ka serwet pop ka batang si tersim yongru en kolong yap hasyen haba ublek ban pau hakmat ka buram khoj ti jong ublek namar kata ka daw ka
Kadeka suicide mission ting. Kumno, singap ha. Swabon rong ledep lelut barkhot dadong sedong. Lorang tas kajing much berkat men berkat ka kam yeng kam sem tu biya mai bilok nerang step kajing ya dom ik tau menin. Nothing. No politics, no economics, no geography. Mo ubo blay bi badu. Tamba still no guarantee. Tinamar kata ki pendeng. De ki syakuriau. Ki kenja syakuriau. Kiba kita te kita su hakahem jong kasokti lor ka jong u. Kenang ba kita kiba ap na sabar ki paraling do. Kiba ap na sabar kin sngap. Kat bikin nang yas ngoy binang rew shaw dang im ta shaw auto dang im. Kami sul me yo dang pendep ap. Oh ta lariu biang ngang yas. Ki snap lau la yap le dang im. Nang nang taru ndai nang taru kebenang kam sngong ngiro kite do tulai ba skema. Da kite yo tulai ba jrong na rendang kejat chung from his ankle. Kenang ba lada kumno klon kram uyap la bantan ni kamen yap chung limda ka tamuno benitan tu kamen yap chung. Man umbit tu macam itu. Kalau pok tempel te. Ndi sabara po. Ndi ka kenjak krem ayu. Tina markata te do tulai. Bantan ni kata kamen yap chung lada uklon yap apo ka jaka ka bakentang tam. Perkat saya kajing mani blazing kibriu. Pulau riski. Fibrewan ni jengi syong ka syong ni. Barak tiru tu hi bam rak tiru dan hi ba syong ben tu syong mentiru dan hi. Skini giling do ali sakri blay dan ki sakri ba katunum dan ki sakri ba kakemen dan ki sakri tip. Hamsuk mentaki oh. Kajing ma kalong ni sakri ba ni mani yauju ublay. Obodawa ya kajo kajing pikir. Kajing ka concession yang kalong ba tap ingi dekas nam. Pat barok ka kambale adep pendep akading na. Badai uman sing ba khoi menta oba pen ki yang ban pendep ya ka badai ban pendep. Toh. Ti hakata ka kep. Bau sekraya ulayo I kata kajing yo ipau la tu. Bau ta u Joshua. Urang ba lingdo hakata ka por. Ula let mi aksmat ublay. Daki jantong ki batingit. Kabak kedau Parsi ya ka pop renjan kajong kikun Israel. Markum tahi usoitan ulaslan ban kedokti wut. Oh yo tuti haka shiklip madhi kumasan rias. Kni blay unut banwan haka jing tingit ke isat net. Blay memrai piniap no you. Hanray jayu. Hato Joshua ulaklan yap no mo. Penban ublay uladumok kelayaw soitan ya tu sekraya hakalenong kabalay. Uang memem don kambantian bisar yano ru mem don hok satya. Ngau blay ngalapelaj imyo. Bat kijing kedokti jang me ngam sutnyo ru. Amen. Sengap kani kam datang kajing ipau kajong sekraya. Kani kajing ja kadang yai ja. Sngi bat ne nakabenta iway pa iway ibala IT yala de how try Jesu. Kentup lang yang ne baro. Usoitan unap ban mudui kapenrem yangi bat udawa hiru bantian bisar persyak yangi mentah-mentah hi. Henry unong ya sa jangi way uji su Kristus try open kesan yangi akhmat jang la ublay. Shiti Pauls kinong room lenong prada kot life to sao. Uban mudui ya kibala jit jang ublay. Hallelujah. Ublay hi dalade ulapan kesan bakilong klempop. Woo. Manote kiban not ban penrem yaki. Am ukris Jesu. Ubala syayap. Ubala mipat. Baru uba don menta hakaliang kamon jang ublay. Uba yaya sad.
nakabenta jongi. Kajing sisya kabamla len kalong lapi lapdiang ne yau Jesus Christ. Kumu nong ya sa ujong pi. Hakmat jong ublay ukpa. Ne pidang sngo ba pila hi ban yeng halaki jong kikizat. Ne kabor jong kanyam kabasu pendep rukam. Pendep program. Kenau ba pila ban pendem ban rat ya kibuju syaitan. Tang lada pi don ha kajing kedup jong uladu jong pi u Jesus Christ keng. Amen. Habang iwan siya ublay ban IT yala de met bat mensim. Kam day tang ba usumap no yaki pop kijangi handray u dekat no. Yaki kinjri ba syaitan u kom yangi. Da lightly kijing shisha. Kiba ya haptik bat kijing yo ipaw sakraya. Dan lightly ki ba ublay upendek. Nang ban penrem ban penduk jat ya ke jing mudui uksoit persa yangi shi sendan. Ong kita kikentin shi sendan. Bat namar bau blay ule ya kane. Manga bat mapi ngidan kaman syu im. Da kabasyu rest. Da kabasyu shania. Da kabasyu langsuk kenjai. Hakajing pendep. Ka kamram kajing kit klik baro. Kajong uladu jongi unong penem. But unong sew spa jongi u Jesus Christ. Hallelujah. Mdanjing penrem. Apostle Paul keren syai bhai kato. Mdanjing penrem. Rom praiwe mdanjing penrem syuk. Now therefore there is no condemnation. Tangba haswa ba uksut pi uksut unang haban penrem yangi deki light li kirukam. Ba banyak sangat deki light li kirukam buat kabening kong open rem daka jinx ngau niam. Ya kabala pensan penrang ba yang ayah pi. Kasngau niam religious sentiment. Religious opinion. Oh, kin ong kumno kibriu yangi kata baik kadan. Kabening kong bagadai baik kata. Kajing sngoniam. Man kapor himut ban seng kajing sngoniam kawan. Man kapor himut ban pulih kini kaktin kabeim kajong blay kajing sngoniam kawan. Man kapor baya kren baya slok spang ka eke baya day pang utrai ublay jangi kawan baik kajing sngoniam. Religion can be the biggest distraction. It can also be the biggest offense. Kajing sngoniam. Kalaban long kajing tut. Bat kajing penberi ka basyarkay tame. Kabaar. Mano ba penrem niya pi? Mano ba pelong niya pi? Ba pi pin uksut yuwan ban treng ong hoy uksut nito neng ong uksut ba penrem ngi. Ta kabaning kong day da kajing sngoniam. Kabaar pa de kaday da no. Da ka pertay. Lakalong kani ka pertay ka ba pi icho pi tip. Nda pa pilasdang ban long kan popular. Pila yakit pila yaba bad gibreu kilastang ban itu ka kamram ka ba pi ai ka kam ka jong ublay. Hakata ka por. Wat ki bam itu kin stang ban kren pi. Kin stang ban kan tho pi, kin stang ban lorni, kin stang ban ben, kin stang ban bishni pi. Ti mdai tang da gitu ki ba itu ya pila ni ki bala juya shakri bat pi. Henry wat da gitu ki bam pat itu ro. Ka perthai hi bro ka bai. Hakata ka por kin sami itu ka jing kelini gibreu kin angkum no yangi sa si sen pi as ngoi tai kin tin. Ni ka perthai kan angkum no yangi. Juwan bhaita. Paruk so ju pendon kam. Saya ka wei ka telong jong ka jing penrem. Ka ba kham shar khai kata. Kham shar khai kata. Banyak ka jing skoniam. Banyak ka perthai, banyak ki breu. Kham shar khai di taon. Number 3. Tho e kani. Unga. Ueng unga. Mapi. Kiba penrem dalade. Kapanang pun kamera sisim kan mau. Dalade ban bu ka klik sang klik. Ni kadway.
ni khat ar ni shibeje ni ar lai sau san riu nyo phap khithia no manu ba pen rem kemen sim ke do nut ke jing mut ke jing perkhat ke jong pi ke jing keno dala de la de balai ba phi le kum ta te namar ni khat yaka kade ka sarong riu blai ka badon haki brio baro self righteousness pride baro kidan kita ko holier than thou attitude bat kani kan kata fi dan kapor lawan sayeng teng gede kapor ba pi duai kawan ko to jing penrem duai menin pede pikan mau tu pinang ya keren tu pi ongum tu ani masuk banduai balai nomor lakan mau manu penrem ni pi ma pi wali ong bode men sim ksuj wali ong bode men sim jo balai wali keno tega men sim rio tega men sim jong pi bara kata kapor pinang ni kibre kin ongum no kanya nga bara lai sin mi beita ni kibre kin ongum no yanga ni ka pertegen ongum no yanga ni kan yam kan ongum no yanga si sin ro impat jio sngo bagi om ni u blain ongum no yanga to blai ongum no ini kmi ba ya kan ke jing yo ipau ko jong usek raya namar bakan batai kambha yangi tang ba pi hap le ban na kan kata yo mine duai trying awan kan ka por ran ban it ya iwei pe iwei nangi ya kmat chong me ngi wat ya ka kmat ka jong me ngi wat kan ka por ya ka jing long blai ya ka jing long kpa ka jong me hap deng jongi bon sen nya sa nya khat nya kernyom hi dala de ban kwa bangi ngin bet ngin biang dala de rei poi pot akaba jenjar juat bangin poi hakata ka jaka jong jing snot ho bagata ka ba penrem kata ka ba pendiau ka ba penblau ka ba pendok mensim yangi ka ba penjuat ya ketika ba sapo jong jing ya kun jing ya le ka jing em ka jongi mdei ma metrai dei manga dei kan niam dei ka pertai ba dei uksu amar kata ngawan kan ka por ngamla ban it ya kan niam ngamla ban it ya uksu ngamla ban it ya ka pertai hanre yala de tangala ban it ban ngawan ban it ka yala de kan ka klemat ban wan try ban it tma ya kan ka janmet namar ngajumlin ban sya syukur ya kijing wan keno kento jing ben jing kerko kijing mudui kijang uksu itu saitan try ngawan ban it yala de kan ka por ngawan ban it met ban sim yala de ku Jesu ba me men simti kan rat be ya ka wei ka men sim ka badon hakane ka jaka lani kitu ki ba yo snow bat ki ba yo yakane ka jing hikai online trying awan ban it awan ban bread ban penselilut yala di kmat chong me awan ban ong kan rat be simti yang bat yang ilang baro met bat men sim ai ba baro kabahangi kan bo jing mut bet tang ya me ublay wa bo jing mut focus men sim bet tang ya me ublay jiki kamba bari jing lep wan ban it yala de ko kan ba me men pen pa yala ka bor ke chiar ka jing long play ke jong ba me men ya rap ni ku Jesu be bangin ya kendo ni shem bat me bat bangin snow to hang no ba me bo yangi paji na me haka jaka jo ka jing bisha
Hakayeng kasari ban mudui ban ben ban kento. Henry wat lada latan yangi. Latan dorbar yangi. Hakmat kaket ka jong me. Henry wat hang taru ko tra Jesu me yeng ban yasai. Naka benta jangi. But hakane ka klip matru banang yasai. Ngitip pakasnam ka jang me ka yeng kan rem ban tap ban sat ban pen ko yang apa jangi long ren yeng. Kasnam ka jang me ka sat ka pen ko ka pen kantang yangi. Ngimat ka bor ka batray pla ka jang me. Ngimat ka jing isn ay bat ka jing ay ka jang me. Ngimat ka jing long kentang ka jing long ko ka jang me ko Jesus. Mas ngo ya ka jing ki ka jang me ko man si ba ko ka jaka. Ban giwan panai ti la de ras likis te ma. Wan panai ti la de. Ngam don kam syuk banang ya syak skor banang ya selok banang ya sela baruk suj ubat nap tang ban penrem ban mudui ban bokho ya. Ngawan ka por panai ti la de me. Mda jing penrem how Christ Jesus. Mda jing mudui how Christ Jesus. Mda gano ka jing syap te ka jing syak home how Christ Jesus. Hallelujah kadan ka jing pelat. Kaba pela kaba dau Christ Jesus. Hallelujah. Kasnam ka jang me kasat ka pen kohit ka pen kantang yang i Jesus kodor. Hallelujah. Hari ka por IT yelade. IT yelade. Ada dan kani ka jing snow rem. Ka jing snow kumba late la khom ya pi. Pelong ya pi ba pi pin snow kumba. Oh ka ka juat. IT yelade of Jesus. Pendem penrit penhapok yelade how try Jesus. Le ya kani ka por. Kentor so Jesus. Kentor so Jesus. Pan ba man sim ba khoi kani kapor on kta kerpang ya phi bat knang ba kani kapor paro ka to ka serwet jong ka to ka thala ka jabo ka ing ka tingit ka bajum len ban penrem man penjau kan hap kum ka snur tap awana phi kan hap kan liat kan dojat tada kani ka klip mat dan pedeng jong phi gi bakwa bandai yakun bandai yaksat daladihi long ya piken no kamju ya rap yano kanum ya rap ya piru. It has never helped anyone, it will not help you. Ya kani ka clip man pan ba ublain pelat ya pi na kani ka bate ka bakom ya pi pan ba ublain pen hair krat kani ka bor ka junguk sot ya pi IT yelade IT yelade kajing yakun ka bakraw tam hagajing ya linti jo kajing im kajangi ka baman kasgi kade hangti hakaba syapo tam kajing mut kajing perkhat kajing snow kajing long kajangi kado nut kajangi pada mar kata wanra ya kita kamat jo play ni kapor wanra ya to kajing mut kajing perkhat kajang pi wanra ya to kajing snow kajang pi wanra ya do nut kajang pi ya ka mensim kajang pi wanra ya ka hakani ka clip mat hakmat jong play but what ya kun ya le dalade ban pelat dalade en sya ba play on le kani ka kamba ai ba play ai bau Jesu kani kapor on pen payo kasnam ka jong halor jong pi ya dan hang ni ki bas ngau tho ba ngadan kam si ban yo ya ka jing pelat ya kani ka janbit un karpat pi pin ye ki bas ngau dei ban yo lat na kani ka jing mudui ka jong ukso oba pen rem oba pen swai oba pen luat ya pi yang kani kapor Bapian lat na kani kabate kabakom ya pi. Bapian lat si sendan na kani kabau kusut ujum len ban pelong ya pi. Bapian chu sya mudui bet sya rem bet. Snow blau, snow tiang, snow air, snow diau, snow kumba ni.
Ada open kan mau ya pi ka barim mi ka baca. Pian yang kene ka por. Bat kan dan ka jing pelat ka ba pelat. Barok ke bala jeng. Kner kti pi sha ublay. Kum ka jing le jong ka jing get. An act of faith. Kner kti. Bata penbot dengan ka jing duai ong. Nga IT yala de. Nga IT ya ka jing mot jing perkat ka jonga. Nga IT ya ka jing snow ka jonga. Paro ka jing snow. Lakalong ka jing snow niyam. Ka jing snow hok yala de. Ka jing snow biang lut. Kanu ka jing snow try ka bam day ka bawan na me. Nga IT lot ya kita. Nga IT ya kirukom kren ki jonga. Ki bala jumlin ban menjur. Bat ki ay ki baday no baman. Nga IT lot ya kita baro. Shem ya la ka do nod ka man sim ka jonga. Shem ni ka long renyeng ka jonga. Nga IT lot ya la de. Nga numburi ay na me. Ngam kan show. Yaki jing kan show. Bangan yo buram ya la de. Nga IT lot. How try jonga. Hagane ka clip man. Shim yang nga try. Ben kod yang nga. Daka snam ka jonga. Sat yang nga. Na shinrong kli do slak chat. Sat ya ka barim ka jonga. Ya ka minta ka jonga. Ya ka bansawan ka jonga. Ya ka bamjukut ka jonga. Daka snam ka jong metray. Man sem bakod. Ublay ubahapo jonga. Nga bread nga pentalilut yala de. Yo lut mami yang nga. Met ban man sem. Shan sharp yang nga. Daka mo horblay ka jong me. Bangan long. O bala yo lat. Shisindon. Nakijing penap shrip uksud. Nakijing mudui ki jong o. Nakijing len ki jong o. Ban penrem yang nga. Dan jing penrem siya yang nga. Nga don how Chris Jesus. Ngalayo lat siya silyang. Nakajing yap siya kajing em. Ngalong jang me ko try. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kat ba pidang yengan yo ban penduai ro nakabanta ki bapang ki bakro. Try ngawan na ka por. Banay ngo ya me bangi yo ikani ka janmet ka bakerpang. Ban kren ya ka jing pen kya ka jang me halor ka long renyeng jongno ki bapang ki bakro. Ada dan mano hang nek try ki badan kanu ka jing so ka jing thar ka jing pang ka jing dry ka jing at ka jing mi ka jing tukut ka jing ken ka jing so ka jing jangan ka jing wit try kanu ka bam day na me haganik ka clip mat haka kertengu Jesus Christ nga kren ya ka jing penkia ka jang me ko try nge pelat lut ya ka por ka jing pen kia ka ikhtiar ka jing pen kia ka jang me halor iway ni gitu ki bapang ki bakro laki long kitu ki paralok ki jangi ki paramansim ki badana ka nega jaka ne ki ba long online bat ngi ka por ki yok kia da ka bor ka ikhtiar ka jangu Jesus Christ o bana Nazareth la pelat ya ki na ka dogo ka bate ka bakom ya pi la ka long ka jing te ka jing kom hakirukam perkat ki jong fi. Kanu ka sir ka ting ka diaw ka blau. Kanu ka jing kanglat ka jing pinwit. Laka de ka ay ka jing duk ka jing kerdo. Haka kamay ka kaji, haka tray ka kta. Haka puli dangle. Haka jing persang ki jing yakun ki jing yale ki jong fi. Dan ka ay ka ba kanglat ka ba pinwit ya fi.
Ngipen kriya mardor kita baro. Haka kerteng kejang uji sekresu bana Nazaret. Utau bau kono la pelat. Ola da yo la chisha hallelujah. Haka ba don nu men sim ba koit hang ta don kejing yo la. Amen. But trying a kren na kanekapor. Ya kejing im ka ba me malakular. Ya baro kibanget me ong ngalawan bakin yo imbat bakin yo kerhai ya karo. Ay kajing kerhai. Tanga kayo kakot. Ay kandon kajing kerhai kajing long jing im ka bakin jaman sim. Kaspat neng kan tuhit kan rehen. Men besai kajing don kam kijang ila kilong hakado ne ka bakin jaman sim. Hakajing mut jing perhat. Kitu ki student ki badon kam ban yo ya kaspa. Jong ka jing penrehem ka beneng bakin kin mau ye ka pule ka puson ka jong ki bakin kot long renyeng ke jing ya kun ke jing yele ke jong ki ka success ka jing job haki exam haki interviews haki assessment ke jong ki kan long ka da ke jing yalam ka jong me kitu ki badang ya kun ban yo ye ka entrance ya ka admission haki jing persang ke jong ki jing pule ke jong ki menai ka jing job men play ye ka duar beneng men play men pa ka angel ke jong me ke ban le ki kamba ba ke jing ker ku ke jong men pelat ru gitu ki bala don na beneng ke jing ya kun ke jing yale lese ke jing dukhi ke jing diau ke jing shate ke jing shakum ke jing sngodom ke jing sngod shrai ke jing melen ban long at lukhi try men weng ye ka ba kum kata nangi menai pen ban hangi ka men sim kaban snolem kaban ya ki paramarjan jangi kuma ngi jalade henry ding kong mangin jame ngin jame da ka bor ka jangi men sim ka jangi da ka do no ka jangi da ka bor ka jangi baro ngin jame tra ngin jame ban ngin ki wei kuma me mala jangi try napalat ya kani ka jengker ko haki yeng ki sem jangi lang bar panado kani ka janmit kasok kasan kanne kan sanchar men long ublay ubate song yang kum siang sisem bangin ya shakri lemban me bangin ngin te ya kaduan ja ka jing sngongo ka jangi tang ya me bangin long ki baslur ban sakhi ban penpena ya ka hima ka jang me ba ya ka jing pen im ka jang me shiki wei bat bangin terang ban kring lem yaki wei shaka hima ka jong me bangin wan yalam yaki baduk ki bakerdu yaki baduna hakamet na ne ka mensim shaka jing pelat im ka jong me hikai yangi kentu yangi penshat bor yangi penslet yangi nakabentau kris ngapan hallelujah amen